X equal to 5, 5. Again, Y equal to 15 by 5. Don ba wan. Me ja lut shi te. Oh, la don ba wan arngut. Khublei, khublei. Khublei. Sha dang ïaliew peit nga dang shu dep sum. Te dang shong thait. Mynta sngi ngam don mut re ban kren ban bun ïa. Nga shu kwah ban tip phi ki paralok parajor phi dang ïaliew. Ym long ban hala than namar ba ki khun ki dang ïalong exam, ki dang ïakhreh kot. Te daw nga shong hangne kyndong kyndong marwei marwei. Te phi ïalong kumno paralok, phi ïakhlaiñ em, phi ïashait em? Oh, dang ap football mo. Nga marwei marwei te nga sngewthait ban peit football ym shu bang re. Dei ap bun te kham bang mo. Ha ki por dang khynnah mynshuwa te shu bang bha ban peit football, ban ïa ap football, shongshit bha ïa bun em. Mynta pat la long marwei marwei em. La ap re phi. Katno baje ka football nga ngam tip hera. Katno baje pyni football. Tang nga marwei sha. Naduh ba sdang football World Cup nga pat peit hi re wat tang shisien ruh. Tip tang nga hi mat. Hooid nga sngewtynnat ban lehkai, nga sngewtynnat ïa ka football. Hynrei tip mynta ngam da kham spang re. 12 shiteng. Ha, wai. Dang biang hi 12 shiteng hynrei don ki por tu ki sngi ba la leit mo. Haduh 3 baje ne kumno ne ki ong dang pyni. Kitu kiba dei fan te mo, kiba sngewtynnat football te nga tharai baroh shimit shimit ki ap. Mo. Dei ap bun te shu bang bha, shu bang bha sha nongkyndong ban peit football namar baroh baroh ki ïa shongshit em. Dei ïa rung ïa mih ruh long te sha nongkyndong. Sha nongkyndong te da shu bang sha. Ha kino kino ki bynta khawai dawai ne. Ha ki kam ban ïaleh sngewbha peit football leh leh u muja bha sha nongkyndong namar ba ki briew ki ïa long sida bha te. Ki ïa long tylli, ki ïa ïeit ïa la ki para marjan la jong mo. Sha sor um long kumta. Hap shong beit marwei marwei, kyndong kyndong kumba shong hapoh jel. Sien ba la rung hapoh kamra hi em, thait ban mih shabar ruh. Para marjan ruh ki long tang ban shu hai bai. Hynrei sha nongkyndong te shu bang bha phi. Long katkum ka jingsngewthuh jong nga kein. Mo sha nongkyndong te ki briew dang ïa tylli te. Dang ïa sngewtynnat long kum ki bahaïing basem ki para marjan ruh. Hynrei sha sor te wat ïa ki para marjan ruh teng teng ngim ithuh ngim tip kyrteng. Long nong kumta te. Dei re paralok. Te kiba peit hangne ha kane ka por kiba bun ne. Na thaiñ nongkyndong ne, dei na sor ne. Nga kren suki suki mo namar ba ki dang ïakhreh kot. Nga tharai phi ïa ïohsngew hi. Phi ïohsngew ka sur ba ki dang ïa pynkhreh kot. Long exam. Dei ka maths em. Kthah khlieh ma. Te. Mano mano dei ki fan jong Ronaldo hangne, sa ïa comment. Nga te, nga dei fan jong Messi mo. Nga sngewtynnat bha ïa u Messi. Hynrei ka game pat nga khlem ïoh peit kein. Namar ba tip tang la poi ha jingthiah nga la ïoh thiah beit. Jling, ym tip briew, ym tip ïa shuh. Da dei ba ïa don paralok ei te sngewtynnat hi ban ïa peit football. Hynrei marwei marwei te phi ym lah ap re. Te don ba wan, don ba leit. Ïa ïohsngew ka sur nga. Te phi ïa peit nei nei na ki shnong ïa paralok ha kane ka por. Ka slap ne em shuh? Sa jaka sah pisa. Mynta sngi te ka kham duna ka slap. Shuwa shuwa te ngam tip ra. Shane te kam slap ra. Pisa shuh ka slap mane. Te mynta sngi te ngim kwah ban ïa henia, ban ïa mai, ïa tim, ban ïa tla. Nga shu kwah ban shong beit kumne jai jai. Nga kwah ban ïohi pisa phi ïa leh ïa u, ban ïa comment ha kane ka por. Te don iwei paralok, Shalining Lyngkhoi, in dang ap football. Ka football ruh ym dei haduh ka da shiteng ban pyni. Te nga sngewthuh hi dei ba ïeit football bha. Best. Te kiwei kiwei te ngam tip re kiba ïa ïeit football, kiba ïa sngewtynnat football ne em, namar ba khlem don ba comment. Te kumno phi ïa long paralok, sa ïa comment, phi dang ïa leh ïa u, sa ïa comment. Nga te ym don khana, ym don ei mynta sngi, don shibun ki khana hynrei ym long ban hala, ban kren, ban shna video. Namar ba ki dang ïa khreh kot ki kut. Kan sa thut te. Hap ai lad shuwa ba ka dang long exam. Te kiba peit ïa kane ka por, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa comment da kaba sngewtynnat. Phi dang ïa leh ïa u, la ïa da bam ne em. Te phi ïa peit na ka thaiñ ne ïa u, phi don ha jaka ïa u. Sa ïa comment. Lada phi sngewtynnat ban comment. Bad kumjuh ruh sa ïa like ruh. Mo. Lada phi ïa sbun sa ïa like, sa ïa. Kito kiba pat subscribe ïa ka YouTube channel jong nga ruh sa subscribe noh kein mo. Mo, da ka jingsbun mynsiem jong phi. Bad da ka jingsbun mynsiem jong phi, da phi kyrshan ïa nga, nga ruh ngan nang kiew, ngan nang ïoh mynsiem shuh shuh. Phi ïa ïohsngew ka sur nga ba nga kren suki suki mynta sngi. Dam don ba comment, sbang ban ïa kren, ban ïa khana, la long ba ïa peit ïa u ma u diang. Lada don mano mano ba ïa comment, i sngewtynnat te ban ïa reply, ban ïa tu khana. Shu ïa peit kumne para briew, ïa peit ïa ke. Kren sa. Comment sa paralok. Don ba ong ïa nga na. Balei phim ong ei ei ïa u Badeng Dotdong mo, ba u kren kulmar ha kine ki sngi kiba la leit. Bad u la khluit ruh kumjuh ïa u Bah Ardent. Don hi ka jingktah ba plie khyndiat namar ba mo u la ïeit theh mynsiem ïa ka party VPP, hooid nga sngewthuh, hynrei Lada mano mano ba kren ïa ka jingshisha, bunsien hi ki briew ki mong ki thap. I Badeng, no, I love football. Oh, sngewtynnat mo, nga ruh nga sngewtynnat bha lehkai football ha ki por mynshuwa lei lei. Dang khynnah kein, mynta te nga la kham rangbah. La don khun, la don kti, ym don por shuh ban leit mareh shane shatai namar balei tang ki jingdawa suda hi nga sem. Tang ban pyndap hi nga sem ruh teng teng la ktah khlieh la hap lut shñiuh ruh. Ki ñiew khlieh ruh bun ba la hap lut tang ba tension. Kumno ban pyndap pynbiang hi nga sem. Jingïoh ruh kaba rit, ka jinglut kaba bun. Hai re hai. Hai paralok. Khublei. Te nga shu kren jai jai mo, suki suki nga trai phin ïohsngew hi dang bakla nga. Te ngan bteng biang mo ïa katu ka khana. Ba ong don ki briew paralok parajor kiba ong to sneng lem se, kren lem se ïa u Badeng Dawtdong. Te u Badeng Dawtdong u dei u briew ba sngewtynnat, nga la ïakynduh markhmat. Mynta la arsien nga la ïakren, la ïashongkai, la ïadie sha lang ha ka sien kaba ar. Nga sngewthuh ba u briew u don ka nongrim, u don ka mynsiem kaba khuid kaba suba, hynrei kaei ba u pyrkhat dei, kaei ba u don ha ka jingmut jong u dei. Da kren sa mano mano ruh, da wan sa u Blei ba im hangne hapoh sla pyrthei ruh ban pynsngewthuh ïa u dei. Kaba eh bha phi. Ba eh bha ban pynsngewthuh ïa u Badeng Dawtdong. Ani nga te pan map. Ba ïadei bad ka jingdom jong u Badeng Dawtdong. Ym da dei ïa ba u dom shisha shisha haduh katta katta. U shu khluit tang ha katu ka por namar ba i Bah Ardent i ong u Badeng Dawtdong um dei ruh u nongïalam jong ka party VPP. U dei tang u nongkyrshan. Hynrei ka dei sha hi pat. Nga ruh kumjuh. Hynrei long ha katu ka por ba u ïasngew ba ong kumta, u sngewpang, u sngewmong mo. Hynrei ngan shu ong ha kane ka por lyngba kane ka live stream jong nga, lada dei u Badeng Dawtdong u ïasngew. Hooid ka don ka jingktah khyndiat hynrei um dei pat ba un pynsngew namar balei. U Bah Ardent ruh um dei ba u sih ïano ïano, khamtam ïa ki nongkyrshan. Wat ïa ki paidbah nongshong shnong jong kane ka jylla ruh, lada kiba kyrshan ruh lane kiba dam kyrshan ruh, namar at the last hi baroh ki dei ngi kum ki shipara, ki paradoh parasnam la jong hi. Hooid, ka don ka por ba ngin ïa dom, ka don ka por ba ngin ïa mai, ka don ka por ruh ba ngi hap ïa knieh, hap ïa bishni, hap ïa dait, ïa shrut. Mo, hynrei at the last hi ngi long kum ki shipara. Hooid, teng teng mo, khamtam kane ka kam politics lei lei kaba pynsnieh bha. Wat ïa ki bahaïing hasem, wat hapdeng ki shipara ruh kaba pynïashun bha. Te da long sa kumno kumno ruh mo, ngim dei pat ban bun nud lane ym dei pat ba ngin don kata ka mynsiem kaban pynmong lane ban ïasniew bad iwei iwei. Ngi dei ban ïasngewthuh ïa kata namar at the last hi politics te politics hi. Bad kum ka jingkwah jong ngi, ngim dei ba ngi kwah ei ei, hynrei ngi kwah tang ka jingkylla hi. Ngi kwah ka jingkylla. Ngi thrang shisha ïa kata ka jingkylla, ngi kwah shisha shisha ban ïoh ïa u nongïalam na ka jaitbynriew jong ngi bad un pyrkhat ïa la ki paradoh parasnam, ïa la ka khyndew shyiap la jong. Namar katkum ka jingsngewthuh jong nga, nga sngew ba u briew uba na ïing te uba na ïing hi. Namar u briew uba na ïing un pyrkhat sani bad un leh bha hi ïa la ka ïing ka sem la jong. U briew uba nabar un ym don than kata ka jingktah lane kata ka jingbahkhlieh ka ïing ka sem jong kiwei. Mo. Te ngi kum ki para doh para snam la jong, lada ngi ïoh ïa u nongïalam hi na ka para doh para snam la jong, kano jingsngewsarong bad kano jingsngewjan mo. Ka ktien ka thylliej ngi ïa shai, ngi lah ban ïa kren, ban ïa tai, ban ïa nia, ban ïa pyni. Hynrei lada dei u briew u bym nang, bym dei na ka para doh para snam jong ngi, bad ngim nang ïa ka ktien jong u, ma u ruh um sngewthuh ïa ka ktien jong ngi. Te kumno ngin ïa tai, ngin ïa nia, ngin ïa pynshai, ngin ïa pynsngewthuh pynpaw pat. Kata ka dei ka jingeh phi. Wat ka don kaei kaei ka jingïadei ïa la u para doh para snam la jong. Lada long sa kumno kumno ruh, ka don ka jingktah, ka don ka jingsngew. Te nga tharai phi ïa sngew hi. Phi don hi kata ka jingsngew, phi don hi ïa kata ka mynsiem mo. Da long sa kumno kumno ngim lah ban shu pyrkhat ba tang na ka daw ba ngi ïoh ïa kata ka bai sngi ha ka por leit thep vote lane ngi ïoh kata ka bai bam, bai dih, bai kiad, bai enjoyment, ba ngin jied noh ïano ïano bym dei na la ka para doh para snam la jong lane bym dei ka ban pynim pat ïa ka jaitbynriew la jong. Ngi donkam ïa u briew ban jied uba ïeit ïa la ka para doh para snam la jong. Wat bunsien ngi jied hi mo. Ym dei ba ngi bakla, bunsien ngi jied hi ïa la u para doh para snam la jong hi ki nongïalam. Kum ki MLA, MDC, hynrei haba khadduh kine ki nongïalam kiba ngi ju jied, ki leit snoh lane ki leit die tad dor pat sa shisien ïa la ka jaitbynriew la jong, ïa ka jingngeit jong ngi, ïa ka jingshaniah jong ngi. Hangtei hapoh assembly. Hadien kumta kin sa ai daw pat da kumne kumtai. Kim ju neh ha ka nongrim. Kim ju neh ha ka nongrim. Kaei ka nongrim? Ki khlei ki wan ban pynsngew ha ki paidbah, ki wan ban mo pynsngewthuh ïa ngi kum ki riew paidbah, hynrei at the last hi da la ïoh ïa ka kot lane ïa kata ka dur jong ka Mahatma Gandhi, ki klet noh ïa ngi ïa u ruid area, ïa kiba duk kiba suk, kiba ngi la ju kyrshan bad met bad mynsiem ïa ki. Kata ka dei ka jingsngewsih kaba khraw ha kaba khadduh ba ngi shem. Te ngan pule artat ïa ki comment jong phi sha. Nga tharai phi ïa ïohsngew ïa ka sur jong nga, wat la nga kren suki suki. Nga sngew ïa mo paralok parajor, lada phim ïa ïohsngew sa leh ban comment. Te naduh mynne nga ïoh tang iwei i like. Khublei shibun mano itu ba la like. Te nga kyrpad ruh don ki khyndai ngut 10 ngut, ïoh lehse phim sngewtynnat ruh ïa nga. To da ka mynsiem sbun jong phi. To like lem khnang ba ngan ïoh bor khyndiat kan. Along kumba ai um ïa nga mo ban pynim biang sa shisien. Long kumba phi theh um jur kan, um phlang. Phi shu wan sa. To. Nga tip ki paralok parajor dang peit dang ap dang kwah sngap ïa ka khana jong nga. Te na ka liang jong nga nga kyrpad ruh ba phin ïa like lem. Namar da phi like kan ym lut pat tang shi tyngka shi pia jong phi, hynrei ka pynpaw pat ïa ka mynsiem sbun jong phi. Namar na ka jinglike ruh ngam ïoh ei ei shi tyngka shi pia ruh, shu long noh ka boost ïa ka video jong nga mo. Da phi like bha te ïa ka YouTube channel ruh ka pyrkhat, oh, kane ka video ka biang ka best. Te ki pynpoi pat sha kiwei ki paralok jong nga kan. Ym ba ong ba da phi like nga ïoh pisa noh, ngan riewspah noh. Ym dei kum kata. Te sien Margaret Synrem. Margaret Synrem. Ani khublei kur, hooid is the day and was the example of the film Borsing. Hooid is the day and was the example of the film Borsing. Khublei shibun ba phi la ïa wan ban peit ïa ka film Borsing. Hello Bah Synrem, hooid. Khublei. Shait Marngar. Khublei, khublei Bah. Te kumno phi ïa long, phi ïa khlaiñ ïa shait em baroh? Kyrmen ba baroh kiba la ïa wan hangne ban peit ïa ka live stream jong nga. Phi ïa shait, phi ïa khlaiñ, phi ïa bit, phi ïa biang, tang kata hi. Lada long sa kumno kumno ruh, hooid, ngi don shibun ki jingduna hangne hangtai. Ngi don shibun ki, mo, teng teng, mo, ngim lah biang kum jinglong briew. Hynrei ngi hap ïaid shakhmat. Ki kum ha ka jingim, mo, ngin ym lait lait na ka jingjynjar, na ka jingeh. Ngi hap mad. Kita ki baroh ki dei tang ki jingtynjuh. Te haba khadduh hi ngi hap kynmaw ïa U Blei, ngi hap buh ïa ki jingduwai khnang ba ka mynsiem jong ngi ba kan ïoh bor. Lada ka mynsiem jong ngi ka khlaiñ ha ka jingngeit, mut ka met ka phad ruh ka khlaiñ, ngi ïoh bor ha ka met ruh, mo. Te kito kiba dang ïai peit ha kane ka por, don khyndai ngut, nga sngewtynnat ba phi la ïa wan, wat la duna makna ruh, at least ngam long marwei. Phi dang ïa don, dang ïa peit ïa nga, dang ïa comment. Te Shait Mangar, I am watching your live stream videos. I am already subscribed to your YouTube channel. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh Bah Mangar. Ngam don ei ban ai kylliang ïa phi, ban siew kylliang ïa phi, hynrei nga sdap da ka jingkmen bad da ka jingsngewnguh ïa phi ba phi la subscribe ïa ka YouTube channel jong nga kum ka dak ban ai jingkyrshan kum ïa nga, mo. Teng teng em ka ngam lah, mo, ban wan hajan lane ban wan ai khublei ïa phi iwei pa iwei kum ki subscriber jong nga, kum ki nongkyrshan kiba paralok kiba jan tam, nga lah ban ong, mo, ïa phi baroh iwei pa iwei, namar ba da ka jingkyrshan jong phi nga sa lah ban kiew shaphrang, nga sa lah ban ïoh mynsiem. Lada kum ma phi ki paralok kiba don ïa ka mynsiem sngewlem ban kyrshan ïa la u paradoh parasnam la jong, mo, mano hi ban kyrshan. Ngi donkam ïa iwei iwei. Ngi hap ban ïa tylli, ngi hap ban ïa, mo, ïeit ïa la u paradoh parasnam la jong. Te ngam don ei ha kane ka por ban kren shibun lane ban ïa tai, ban ïa nia, ban ïa khana shibun, hynrei hooid katba mih ei na ka shyntur jong nga, katba wan ha ka jabieng jong nga, nga shu kren la ka kren ha kane ka por, namar ba ngam don topic ei ruh em ban kren, namar ba nga khlem pynkhreh ei ruh ha kano ka topic, ha kano ka nongrim ngan kren. Namar ba ki ïa long exam. Te nga shu kwah ban shong time pass kumne, nga kwah ban ïa kren, ban ïa khana bad phi. Te kiba bun kiba la leit ïoh lehse ki don, namar ba Dei bym ïohsngew ka sur jong nga ne, dei ba ngam ïadait ïa shrut ne, ba ngam tim ngam tla ne, hooid tim sih, tim sang te ngam ju mlien. Ban ïa tim ïa tla, lok ban pynmih ïa ki slang language mo, ba ju ong da ka ktien phareng, ngam ju mlien. Wat ha ïing ha sem bad ki paralok parajor, ha ïew ha hat ruh ngam ju mlien, ngam ju mih re. Te long, hynrei nga ïohi mo, don hi katkum ka generation mynta, ki khynnah mynta ki kham ïa sngewtynnat hi ban peit ïa kitu bad ban kyrshan ruh ïa kum kitu. Kiba ïa tim ïa tla, kiba ïa pyndonkam da ki ktien ki bym long bym long, ki bym long hi ruh ban sngap ha ka imlang sahlang. Hynrei ki khynnah jong ngi kiba mynta ki sngewtynnat ïa kum kita, ki kylla long ki pynbud ïa ka dustur phareng te. Te ha ka imlang sahlang jong ngi, ha ka jaitbynriew jong ngi pat kum ïa kita ki ktien, kum ïa kita ki jinglong kam pdiang te. Te nga pat de ngam nang ban tim ban tla ban pyndonkam da ki ktien sih ktien sang, ki briew kim da kham sngewtynnat ïa nga. Te ym lei lei ba ong slow and steady win the race, suki suki. Ngan sa nang kiew lyngba ka jingdon ryngkat jong phi. Suki pa suki ngin sa ïoh ïa ka jingjop. Kumba don iwei i briew ba ong ïa nga mo, ong, kan sa poi ka por ha kawei ka sngi mo, lada phi duk makna ruh ym lei lei, tang ba to nang ïai trei shitom, kan sa poi ka por ha kawei ka sngi i mei i pa jong phi kin sa sngew sarong ïa phi. Kan sa poi ka por lada phi ïohi ïa ki khun kti jong phi ki la sdang ban kiew, la sdang ban nang ban stad, kin sa ïoh ïa kata ka jingkmen bad kin sa ïoh ïa u soh ba thiang ban kheit. Te nang ïai trei shitom na ka bynta ka ïing ka sem bad na ka bynta ka bha ka met jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla hi baroh kawei. Katba lah ei mo, ym da dei eh wat la dam lah shibun ruh khyndiat. Na 10 da lah tang 1 tyngka ruh kano ka jingkyrkhu, ym dei re ban bam lei ei te. Something is better than nothing mo, kumba ong. Te something is better than nothing ka mut at least mo, dam lah ban ai 100, ai tang 1 tyngka ruh, kata ruh ka la dei lypa ka jingkyrkhu mo. Kat ka jinglah da ka bor la jong. Te kumta hi kein nga ruh nga leh, nga wan hangne hapoh YouTube. Katba lah, katba nga sngewthuh, katba nga don ka jingnang jingstad jingshemphang mo, ban kren lane ban leh, nga leh. Te don pat ki briew ki woh, ha, ki beiñ, ki kren da laiphew jait laiphew rukom, hynrei na ka liang jong nga, nga sngewthuh ba haba nga la mih ha ka rynsan paidbah, nga hap long u briew uba ïaishah. Hynrei da la palat put pat, hooid bym banse hi. Namar mo, da la palat put, hap bym banse hi, ngi hap shim ïa ka sienjam ban ïaleh pyrshah. Te kat dang dei ba dang lah ban ïaishah, ngi hap ïaishah. Ka dei ne em paralok? Te Lam Kupar. Lam Kupar, please subscribe my channel. Okay, bro. Phi ruh sa kyrshan lem, sa subscribe lem ïa nga. Te da la dep nangne, ngan sa check ïa ka channel jong phi. Obviously ngan sa subscribe mo. Te khublei shibun ba phi la comment bad sa like ruh. Lada phi ruh phi pat subscribe, sa kyrshan lem mo. Te lada don kino kino ki paralok mo ha kane ka por kwah ban kylli jingkylli, phi lah ban thoh hangne hapoh comment section jong kane ka live stream jong nga. Phim dei ban sngew lehraiñ ban thoh comment bad phim dei hi ruh ban don kata ka mynsiem bishni, mynsiem pihuiñ. Lada nga comment ïa une u briew ïoh u riewspah noh, ïoh kamai spah noh. Namar Lada phi comment ruh, lada phi like ruh, ngin ym ïoh piah shi tyngka ei ei ruh em na ka YouTube channel. Hynrei lada phi peit ïa ki ads kiba wan hapoh YouTube channel lane hapoh Facebook mo, ba wan ne em kitu ki ads kumtu, da phi peit pura ïa ka ads, ngi lah ban ïoh jingmyntoi na katu. Ym ba ong bun bah ki briew ki ong, ki don katu ka mynsiem khñiang, mynsiem bishni te. Long i, peit ne skip beit kumtu lane mo. Long ki don tu ka jingmut ba da dei ba poi bun views mo. Da don nongpeit shibun ki briew mut u ïoh kamai YouTuber lane kine ki influencer. Nga ong phi em. Kam shong ha ka views. Hooid ka views ruh ka wan lang ha kajuh ka por. Lada khlem views mut kine ki ads ruh kin ym mih re em. Te lada ki wan kine ki ads, phi peit ïa kitu ki ads, lyngba kitu ki ads, kane ka company kaba pynmih ïa ki ads hapoh YouTube lane hapoh Facebook, kitu ki share ïa ka profit jong ki. La long kumba advertise te ha ki channel jong ngi ïa kitu ki ads. Te na kitu ki ads ngi ïoh ïa ka jingmyntoi khyndiat. Te don pat ki briew mo. Kane ka long tang ban pynsngewthuh ïa kitu ki briew ki bym sngewthuh mo. Lyngba ki ads ngi ïoh ïa ka jingïoh khyndiat. Te bun bah ki briew ki la leit ïoh lehse ka la dei por bam lane la dei por thiah, ngam tip hi re la katno baje. Nga la shu kren bla bla beit. Te ïoh lehse nga la shim than ïa ka por jong phi sha baroh. Ngi don ba wan teng teng 10, don teng teng 20, don kaba la hiar sha haduh sha ar lai ruh. Tu la kiew biang. Te paralok, nga ruh ha kane ka por nga sngewthuh ba phi ruh dang shongkai. Nga shu wan ban pynmlien lang ïa phi sha mo. Te lada phi ïa sngewtynnat, da phi ïa sngew ei ei ban comment, te sa ïa comment khnang ba ngan ïoh ban reply. Te kitu kiba la comment nga la reply. Te nga wad ïa ki comment ban pule ngam ïoh, namar balei? Khlem don ba comment. Te sa nang ïa comment, lada phi pat subscribe ruh to pyn ai jingkyrshan lem, subscribe lem ïa ka YouTube channel jong nga, khnang ba ngan nang ïoh mynsiem. Lada phi don ïa kata ka mynsiem sngewlem lane phi don ïa kata ka mynsiem ban kyrshan ïa uwei uwei. Te kiba bun hi ki wan ym dei ba dei ban ai jingkyrshan lane ban ba sngewtynnat ïa nga mo. Kiba bun hi kiba wan ym dei ba sngewtynnat, ki wan ban shu lorni ïa nga. Oh, peit kai u kren ïa une. Sngap kai. U kren ïa ka mat ïa u. Lada dei kata nga tim nga tla. Ym dei ba ngam ju tim ngam ju tla hi re mo. Lada dei ba nga kren dom kren bitar ha kane ka por em, kata la ïa wan la ïa comment la ïa tim la ïa tla ïa nga te haduh. Hynrei ba i ba nga kren jai jai, nga kren ski ski. Ngi i tang wei ruh ban comment i jwat bha. Namar balei um ïoh daw. Tu nam. Te mo ki don beit kum kita ki jait briew ngim la lait hi re. Namar na ka 199% te ki briew kin ïaleh beit ban tan patlun. Hynrei lada phi trei shitom bad phi don ka jingshaniah ha U Blei, mut lano lano ruh u Soitan un ym lah ban pynkhyllem ïa phi. U Blei un ïai plie beit ki lad ki lynti ïa phi. Hynrei phi donkam ka jingshaniah ha U Blei bad phi donkam ryngkat ryngkat ban trei shitom trei minot. Tang kata mut. U briew ne ka briew lano lano ym lah ban pynhiar dor lane ban pynhiar mawjingkieng ïa phi. Shisien hi u khynnah lane ka khynnah ka la pule bha, la thoh exam bha, ka mut kan wan beit shakhmat, kan pass beit. Da ka la khreh kot bha. Kata ka dei 100 to 100% correct. Te ngi ruh kumjuh, lada ngi trei shitom ha kino kino ki bynta, ha kino kino ki jaka, ha kino kino ki office, ha kino kino ki business, lada ngi trei shitom thikna hi em, ka mut ïa u soh ba dei ban ïoh ngin ym duh, ngin ïoh beit. Te hangne ruh kumba nga trei mo, katba lah ei da ka por la jong nga pyllait ban kren, ban khana, ban pyni, ban ïatai, ban ïania, ban ïamai ruh teng teng. Ka don ka nongrim, ka don ka thong. Ym dei ba nga shu wan ban pynlut por, ban shu thad ïa ka dur ka dar, ban shu thad ïa la ka longrynning la jong hapoh social media. Hynrei nga don ka thong, nga don ka nongrim. Bad nga dang ïai ap ba ïoh lehse mo ha kawei ka sngi, da kaba shaniah ha U Blei bad da ka jingtrei shitom jong nga, ïoh lehse ha kawei ka sngi ïoh nga ïoh ban kheit ïa uto u soh jong ka jingjop. Ryngkat bad ka jingkyrshan jong phi, ryngkat bad ka jingdon lang jong phi, te nga sngew nga la ïaid kham slem dei paralok. Leh kumno, ïa bye bye noh. Ne, ngi nang ïai bteng ne khyndiat insight sha ba ngin ïa thiah. Namar ka long boring phi. Ym don ba comment, ym don ba like. Long boring sha dei. Mynta lei sa kut tang lai ngut. Kita ki lai ngut ki la dei kiba sngewtynnat ïa nga. Khublei shibun baroh lai ngut kiba la ïaneh naduh mynne. Ngam tip mano mano kiba dang ïaineh, hynrei ki lai ngut te ki la ïaneh naduh mynne. Ngin sa ïoh ka jingkyrkhu kaba khraw, U Blei un sa theh, un sa pynsleh ïa phi sha baroh da ka jingkyrkhu jong u. Namar nga sngewthuh ba phi don ka mynsiem sngewlem bad phi sngewtynnat ruh ïa ki ba nga kren. Hooid, kan ym lah biang re. Kum u briew nga don shibun ki jingduna, hynrei phi ïai kyrshan pat ïa nga. Te paralok, sa shisien kito kiba dang wan, phi dang ïa leit, ïa dep bom ja ne em? Ïa dep bom ja ne em, paralok parajor? Te ma, lashai ka sngi ngan sa pyllait ïa ka video ba ïadei bad ba ngan pynsngewthuh ïa u Badeng Dotdong. Ma, ym dei ba ong ba ngan ïadait ïa shrut, ba ngan sa ban long, ngan shu shu pynsngewthuh khyndiat ba u don ka jingsarong khyndiat ha u mo. U don ka jingsarong khyndiat ha u bad u don ruh ka jingkhluit khlieh kaba palat ha u. Te ngan sa peit kumno ba ngan kren, kumno ba ngan mo ban pynsngewthuh ïa u. Te phi ruh paralok parajor, lada nga pyllait video lashai janmiet, sa ïa like, sa ïa peit, sa ïa comment mo. Tang kata hi ka jingkyrpad jong nga da kaba sngewrit ïa phi lang baroh ïa phi wei. Te sa shisien. Good night. See you. Bye bye. Mo. Good night. Sa ïashem pat ha kawei ka por, ha kawei ka video mo. Khublei paralok.